Oh, hooid. Te shong batai. Nga bun kam nga ïoh. Phi ong phi ïohi uta u briew uta ka phniang ne u henna ne phi ong? Ngam tip u kyrteng u ei, u ei tang ba u don uba long powder ba kham tem bad ba ïong. Oh, u dei powder ïong bad u henna uto. Te nga ïohi ïa u kan ba mynshuwa la leh shait mynta pat de u la kylla ïong. Oh, hooid, kiba tah thikna te ki ïoh khiah kan, te kito kiba ym tah thikna pat te khiah shano kan. Ta kan kong nga ruh nga nang kwah kum uto kan. Nga sa ong ïa phi ïoh ne, ïoh ha ei kong ha Mairang. Ha Mairang namar ban mynta nga khlem sah shuh re shuh shapoh Sadew te phi hap, da dei ba i treh ito i bah ban shim te ka mut. Hap ong ito i bah leit shim beit na mut phran pan duna dor na ito i kong i dei pateng pat shato te lada im buh te phi hap leit shim beit na mut phran. Peit da thied ito powder ïong. Phin ïoh free ruh u jingdih. Uta u jingdih ruh pynstet bha ban pynkhiah kloi ïa u ñiuh lieh. Te hap shet ïa uto u powder ïong, da la shet ïa uto u powder ïong, da la sah sa kat ban long ban khleh ïa uto u henna. Te sa khleh pat nyngkong phi, nyngkong phi ïohi u long rong saw shuh em u shñiuh jong i. Oi, long stem saw eh. Oi, mynta pat u la ïong. Mynta te ani sa tam lu ma la na khmat mynshuwa la leh shait bha ite i bah. Oh, oh, nga ruh la ïohi don tu i paralok jong nga ruh nga pat mynta ïa la jong ba bun kam ju lap shuh re ban tah tang ba. Nga ïohi ba u la ïarap tang ba nga bun kam pat la ym lap tah re kito kiba ïalap ban tah te nga ïohi ki la ïa ïoh khiah kan phi kham kylli re la katno bnai i la tah. Trai ïa ki. Phra bnai. Ïa ki snem trai la num dak snem te la hi kumta hi. Phra bnai hi uto. Trai, trai. Phra bnai ba nga la sdang pynmih ïa kane te ki la bun kan kiba ïa phone ïa nga te don pat kiba ong ngi la nang bun te ba ngam ngeit re ngam ngeit re shu i kumba nang bun de ba kim ïa tah bha re te. Hynrei ba ong bun te ngam ngeit re namar nga ïohi ïa la jong da hap ki shñiuh ne em la bun ba hap da la kylla rong ïong te. Te phi sa leh beit kumta sa leit na mut phran ong ai u henna bad u powder ïong. Peit shane kong. Te kane ka daw ba kaba wan bra u briew ïa nga te da tah ïa kane shong batai ïa kane u kom tah. Oh, hooid, katu ruh ka donkam kein katu tah beit saw sien shi taïew kynroh bha shuwa ïa katu. Te pan lang katu ka snat ba pyllun, namar katu ka snat ruh ka ïarap bha sat shuwa da katu. Da la dep sat da katu. Te sa kynroh bha ïa katu ka dawai tah lang beit bad kitu ki sboh dawai wat ju tah re tang ka umphniang ym trei kam re tah lang bad katu ka sboh dawai. Te ih 4 kynta lane ih baroh shi sngi sa sleh khlieh pat da katu ka shampoo jong ngi hi kaba best bha katu kynroh beit. Te da phi sngew lut ksan palat pynkhuid lati shuwa da katu ka sabon jong ngi ba 50 tyngka lane da katu ka sabon sa tiar kein kaba ïong. Te sa pynbha pat da utu shampoo. Shampoo wei wei, ïoh lai ta shampoo. Ïoh beit na dukan jong ngi kein ong shampoo ba shna i kong Reality kein. Ba dei itu i dawai jong ngi. Jynjar mo ngi shane sha jngai bah, shane poh kyndong bah. Kong te shong batai lada nga sleh. Te kane ka um ba long um te tah sa sleh ne, la dep sum sa tah ne. Ka mut da la dep sleh ïa katu phi la ih 4 kynta lane la ih baroh shi sngi. Phi sa sleh khlieh pat kein te sa sleh tu sabon ïong ruh kein te da dei ba phi poi pat sha ïew. Te thied lypa kein kam duh hi da katu 4 bnai 5 bnai ruh tu ka shampoo. Phi sa thied lypa noh te ai te tak khyndiat tang ban pynbha kein pynkhuid lati shuwa da tu ka sabon ïong. Te utu u jingdih pat ngan batai lypa ïa phi. Ai utu shi shamoit ha i pila i barit. Pynthnam bha ïa ka um haduh ban da la thnam bha, namar dam thnam bha dam ju bha da ka um ban dih, da la thnam bha, da katu ka um ba thnam theh ha itu i pila barit, da la syaid sa dih kein ïa utu u jingdih. Dih tang shisien shi sngi. Mynsngi shuwa ban bam 1 kynta, lane janmiet shuwa ban bam 1 kynta. Sa phler noh pat ka shyntur jong phi ïoh duh ki bniat. Te da dei ba phi thied bun utu u powder ïong utu ïoh free dam ïoh da phim lah re ban dih namar utu ar packet shi bnai la dei ban dap. Te ka mut da tam phi lah ban khleh lang ha utu u powder ïong ruh baroh phi tah henna. Te u ïarap bha ka ïong sa khiah beit kumba phi la ïohi, phi ïohi da ka khmat la jong em ba i la khiah. Nga te nga ïohi da khmat la jong ong da la i la shet pahuh lei pha tah ïa nga, nga ruh la trei kam bha. Te ka daw nga kwah ban join biang te. Oh, phi shet pyntah ma phi hi. Nga dei ba ha ïing te da tah da tam dei ong ïa nga, ïa tah te ba phi ruh la ñiuh leh mo sa ïa. Te nga pat mynta nga la wan noh sha shnong sha ne sha Lungkyllang. Te sa shu sha Sohra te nga kwah kein ban join man nga i ba u don u da ïarap sha kein. Oh, ïarap te rang ma ngi ki briew jong U Blei te ngim ju thoh hi re. Ta ka nga da i ba u da ïarap shisha te ka daw ka nga sa kwah ban tah. Oh, hooid. Te ta kong song nga kwah ban kylli namar ba ngi jngai bha Shillong u jngai jynjar. Te leh beit kumta ong ba ïa itu i bah, kane itu i bah in sa pyn, ayu, in sa pynwanrah ïa phi lane ngan shu phah noh nga te hapoh Sadeng ruh. Te i mat, shu ai, mat shim duna dor noh, mat ïa ïoh nong namar khyndiat ruh ba itu i kong hate hapoh, ba buh hatu hajrong ïing jong nga namar mynta la shong da kiwei da hatu hajrong. Ngan sa phah ruh sa ïu, sa ai kyrteng jong phi itu i bah in sa order na phi, itu i bah in sa phone ïa nga. Ngan sa phah lam lypa ïa phi te phi shim lypa kan ba phin suk. Ta ka nga ngan ong ïa i ka nga ong phi ba la ta ba la tip ka dukan ki pynthied thied lang ïa nga. I ong em kun la dei ïa i nga i kong. Te ngi ong nga poi itu te poi teng teng hi nga poi ka kha Shillong ba i ong nga la thied lypa mo itu te thied shibun shibun. Tang ba nga, te nga hap, nga ruh nga hap phone bha ïa i, namar i la treikam la ïoh ïa ki te nga ruh ïa i hi nga hap clear. Oh, em ba ka ïarap shisha ngi da dei kiba tah thikna, ki bym tah thikna don lei wi kong. I da tah tang shi bilor i ong la 6 bnai 7 bnai baroh te shi bilor te shu thiah hi haba nga phah tah saw sien shi taïew dam tah bha te um thiah ra phi tharai ita dei ba i minot. Ei, ta te phi bun ar lai sngi ruh la tah. Oh, dei kein ba i minot te, da minot te u thiah shisha hi, ym dei te ba ngi shu kyrkan. Em, long ta kein da dei ba tah beit man la ka taïew ruh biang te. Oh, da tah beit u thiah la ma nga da hap phi shñiuh, oh, la bun ba nga lei la bun ba la leh te u shñiuh mynta pat la bun ba ïong. Ba mynta ba nga ïa bun kam ba dang ïa mih ïing em, pat dep bha hi da ka ïing nga shu wan sah la ka wan sah shane. Um ju don por ban tah nga ong, tang ba nga la ïohi kiwei kiba tah minot ba la thiah nga la hun da ka mynsiem ba ka ïarap shisha te. Te ki nongsara sha ki te ba nga ïohi te kiba ha ïing baroh ki ïa tah i don kiba ym tah da tu ba shet. Ki tah engineer. Oh, oh. Ki don kiba hap shet ba nga ïohi tu i ba ha ïing jong nga. Ita ba. Te dei ba phi ong phi ba ka long hi kane ruh te ngan pyrshang shuwa da. Oh, kane. Ai, katu ruh ka long kein nang ba da dei ba hap pala u shñiuh te hap pyndonkam ba utu powder ïong ba u henna da hap u shñiuh da hap u shñiuh. Tang katu ruh ba u jingdih u la best bha. Ita i ba ha ïing jong phi dei kynthei ne shynrang? Shynrang. I la phone i phi tu shisien ruh i phone i phi. Phi tu ba ha shi phone ba i phi. Oh, hooid. Ma i don iwei ruh ba sah sha Sohra itu ruh i la thiah bha i dei kynthei. Oi, ta te dei shynrang. Tang ba long nga pat nga khlem pat ïohi re i ong kong ngan sngewbha pynduh ïa phi ngan sngewbha pyni ïa phi ba nga la thiah bha. Ah, ni pynïaid i de kong sa da pynïaid i mynshuwa ba pat tah bad mynta ba la ïong sang. I la shon dur ne em tip? Mynshuwa, i shon dur ne em tip mynshuwa? I shon, i pyni ïa nga u pynïaid mynshuwa ba pat tah nga long kumne. Oh, te ai ka burom sha U Blei. Mynta ba la tah la long kumne. Ta ka daw nga i la ki khmat, bad nga i ba nga ruh nga la pyrshang da uta ba tam ba tah ma i. I nga ruh la saw la stem bha. Hooid, u long sha kumto u sa kylla rong ïong. Hooid. Te bad nga ruh nga i la ki khmat ba u la koit to shñiuh ba ong phi te nga ruh nga kwah lang ngan mo ba da khynnah ta ka kwah hi ban ïong biang. Phi katno snem? Ka ngan sa dap 40. Oh, te haba i dei iwei i kong la 75 snem ruh i la ïarap bha. Ta kein. Te phi dei dang samla bha te. Ta kein ngi ba thaw da dang rit ba la don ïuleh lypa te mynta la tymmen te la kham ïuleh shuh shuh mo. Em, tymmen sha i 40 snem, ju ong mynta da la don 80 snem te la tymmen kein ngi 40 snem ruh shu ong tymmen te. Te ta kein don bok ngan pyrshang noh shuwa da kane da dei ba nga. Ïoh leit Shillong nga sa phone ïa phi ha i dang. Ha kyrteng U Trai bad ju ong ruh don bok ha kyrteng U Trai phin sa ïoh khia beit te sa phone ïa nga. Nga sa batai ïa phi katu ka dukan hapoh Motphran phi shim lypa beit na mynta. Utu um duh ruh te haduh shi snem da thied lypa ruh. Te da la thiah pat ne em sa ong itu i ba hi jong phi da la thiah ong sa ïathuh i kong ba in batai ba kumno ban leh pat ba un ym mih shuh re, wat ym ïeh la ka ïeh re kumto. Ngan sa batai pat ban leh kumno ba un ym mih shuh re pat kino ban leh un mih ba da ïong. Te sa leh kumta. Da, ïa kane ka jong nga te sa leh beit saw phi ong ïeh saw sien. Phi lah ban ïeh 4 kynta lane ïeh baroh shi sngi katba phi mon te da phi kyrkieh palat te ïeh noh tang 4 kynta kein da phi lah ban ïeh 7 kynta te nang bha te ïoh phim lah ra pat te ïeh tang 4 kynta ruh. Da la ïeh namar ngi ba trei sha lum ba trei. Oh, te biang kein ka mut phi tah ban mynstep da wan da miet sa sleh khlieh. Khreh thiah. Nang lah. Sabon sleh tiar ba ïong mo. Lada phim ïoh da ka shampoo jong ngi, leh da tu sabon sleh tiar ba ïong, da phi ïoh ka tu shampoo jong ngi, pynkhuid lati shuwa da ka tu, sa pynbha ka tu shampoo jong ngi kein. Mynta pat ïoh te leh la ka leh tang. Oh, leh tang sabon ïong wan nam sum re da kiwei kiwei sabon namar sa slem ban khiah, ym khiah re phi leh da ki shampoo na dukan bad da kitu ki sabon sum long re. Leh ba thik kumtu ba la batai ma nga te kumba ka ïarap ïa ki. Tang nga la sngewthuh tang nga la dei ba nga la poi Shillong lano lano nga sa join da kita kiba tah ita i pyrsa ba shu shet. Nga khlem ïathuh re phi nga la record ïa kane kaba ïakren bad phi te kin ym tip hi re phi dei mano phi sah shano. Te namar ba da nga ïathuh phin ym phim nang shuh te ban kren ïa ka jingshisha phi la shu long nang em da nga ïathuh ei nga leh video mo nangta. Te namar ba kane ka ïa ka jingshisha ba leh nang nang namar ba. Oh, kumta. Ïa ka jingshisha ba la ïa i ba la ïong ba shisha ba u don jingkoit te lah te ban ïakren. Oh, tang ba ka dei pat hi. Ïa ba shu thaw ba shu thap te ym lah. Oh, ka dei. Biang ba phi dei ka briew kaba khuid kaba suba kaba long bym ju lehraiñ te jingshisha. Namar don pat teng teng ki briew ki lehraiñ. Da la khiah ruh em. Kim ïathuh re ki ïa buhrieh bad. Te biang. Long ïa kaba shisha te suk te ban ïakren. Ka dei kata ruh ba ngi dei ki briew ba shisha te balei te shisha mo. Oh, okay. Nga nang ong ïa itu i bah ba pha wanrah ha Mairang. Ong peit bah nga ïa i da i bah ba i la treikam uni u dawai jong phi namar hap ong dawai jong i namar i wanrah phi mo. Oh. Nga peit nga sdang sa ma nga sha West namar sha West te pyndan pynbna. Nga sa ïohi ïa nga ba nga la ïoh shu long ba phim ithuh hynrei la bun bha ñiuh jong nga. Thiah shisha. Thiah ka ñiuh. I don iwei ba na te na poh Ñiewmer ruh. I la leh lut mynta pat la sdang ïong pat ïong lut re tang ba itu ba leh minot ba nga shet pynshet hi ba man la kata ïong ba dei ba sah marjan te mo mynta tang la wan shane. La bun ba la ïong ïong ba leh namar mynshuwa la leh lut khat ba ruh. Tang ba i la ong ïa nga wat ju pynlait YouTube mo kong. Kumta te nga ong, oh, phi lehraiñ ïa u, nga ong, em kong, wat nym pynlait re YouTube, te ong kong nym pynlait re. I lehraiñ te mo. Da shane sha shnong jong ngi ruh nga la ïa ong hi kine ki tymmen ba ki ïa ktah da kane ka rong dkhar. Oh, sa duh te u shñiuh. Nga ong ni peit lymta la mih da ki kynbat Khasi, nga ong balei i la ki khmat ba u da ïong shisha te phi, nga ong ïa pyrshang lada u rem ruh ïa tah mar shiteng mo. Nga ong ïa ki ba kli ki ong ba ki pat kim da ïa i da la ki jong ki khmat. Oi. Shane ïa. Uni da rem ruh ym dei te ba tah shi junom, tah tang shi snem ar snem ba slem palat ar snem ba kloi. Shi snem ba kloi palat tang hynriew bnai ruh la khiah. Don da ito ki khynnah khynnah tang shi taïew ruh ki la khiah. Te ym dei te ba hap lut pisa junom utu jong dkhar lei hap lut pisa junom naduh kata sa duh sa ki shñiuh ruh. Une ba pynbha te u shñiuh. Te nga nang ong ïa ki, kine kiba sha shnong ngi nga ong lada phim ngeit sa peit ïa nga mo. Namar nga la ïohi ba u da ïong shisha. Nga la ngeit. Te ki ong to, pyrshang shu ma phi. Te nga nang ong ïa i bah don bok bah ba ngan tah ïa kane ka dawai ba ngan ïong mo, ngan ïoh ïa kata ka ba nga kwah. Namar nga ïohi ba la u da lah shisha te. Oi, ai nguh ïa U Trai. Wat ju ong don bok, don bok em sa sngewsih Jisu ong beit, ong beit ai nguh ïa U Trai ba i la ïoh khiah shisha ba ha kyrteng Jisu ngan sa ïoh khiah ong beit kumta em. Ah, te ka dei ba ka ktien jong ngi shane ka long kumta mo. Oh, tang ba la thoh pat te ha Bible ong ka bok ka nusip em, sha pyndonkam ha jaka ba khalang te. Ah, ka dei ki nong Sohra ïa nga ki ong ta namar nga leit treikam shuh em sha Sohra. Ki ngam ju dei mo ïa ban ong don bok, ong balei, ong em long te ban ong don bok. Ong beit ai nguh ïa U Trai, ong beit to ngan tah ha kyrteng Jisu ngan sa khiah, ym don kaba lah bad U Trai mo namar ba kane ka jingmih ñiewlieh khlem pat dei por em ka dei ka jingpang te. Hooid, ka ñiar nga sngewthuh namar ngan sa dap ha une u bnai ban wan 2026, u bnai nyngkong 40 ruh. Te haba da la don 80 te da mih ñiewlieh la itynnad mynta shu mih dang 40 snem pat dei shu ïa ka por. Ta kan. Te sa leh beit kumta mo, to Blei nang kyrkhu ïa phi. Khublei shibun ïa phi ruh to. To khublei ïa phi ruh.